Katnat kakot kakia ribhoi kala penmi jing maha mi kipat ba ban pet ngor na unyang persit hadian ke jing purstet jong ni ujing pang hari Bangladesh. Ka Dr. Alisha Jis Imli District Surveillance Officer IDSP kalau ong ba karib hoi ke distrik kabadon ya ke NH6 sebat buon kinong late nong wan ki yat lang ba kani ka surok. Kala kentu ki kimi ki pa ban pentikna bagi khun kinyo ya ka injection jingada bat lada don kidak kishin kum ka jing khlut met ginger ho bat kidak saw ha ka met de bandit mar she ki jaka sumar kala kerpat ru iki school kinong hikai bat kilong ye baken pha sumar mardor ki khna ki badon kini kidak kishin bat ban penjingai na ki wei namar uni u virus ula ban porstet bat laru ban wanra iki jing e ki bajur lada shem khia ye ki lat jingada Kublaya phi baro ngade I Dr. Alisha Imli but nga tray hangni ha office jong DMHO kum I district surveillance officer but ka kamram ka jonga ka ban pet yakini ki jingpang ki bala ban kala sha ka klam lada yim sumar ti ha ka baydei but kani ka jing postat jong ni ka jingpang nyang perset ka bangi I ha ki lat pathai ku bor ki bon ha Bangladesh hado menen kasni absan terek da ngipit haki kubor ngin iba kumba sanspa tam ki kibalayap da ka jingpang yang persit ha Bangladesh bat kumbahan 1000 tam kiba layo ya ka jingpang bat ha ka jela ka jongiru namar ka long marjan bat ka Bangladesh ni hab long husiar kamtam ki district ki bade marjan border bat ka Bangladesh te hari boy district jongiru watla kamlong border bat ka Bangladesh hendrei kibriu ki bayat lenti da ka district kilong ki babon but hakini ki kendiat ni ngila shamru kat to kat ni ki cases ki ba don ki dak kishin jong ka jing ki pang yang persit but ha bangi test ye ki ni shamru ba ki kilong positive ya ka ni ka measles virus ti shobang nya chak mat nga shkwa ban batai kendiat ha ka baide bat ka ni ka jing pang measles ni yang persit ti ka ni ka jing pang measles ka ka jing pang pala pelong do virus measles virus but kaya bit iwe na iwe sha iwe lingba kini ki droplets mo ki pui ki ba ki jerho lani haba ni sendria kitu ki badan ya ka jingpang te bat ru kalong ka ba stat ha ban pur we ubriu badan ya ka jingpang ula ban penbet ya kat hadu khat ar hadu khat prangut pat ki we ki ba ya kendo ya u tibat kani ka jingpang kumnu ka sedang kidak kishin ki jongka kilong ningkong itu ibriu le di khna ila banyo ka jingshet ka bajul tingkan poi hadu shispa ar shispa lai ka jingshet nalor kata gila ban mi sa kita ki rash mo ki ba saw ki gila ban sa ki spots mo ki balong saw ha ka met ka jong ki kong ki sedang sha ka dur kmat sha dien jong ka ni ka score kala ban spread sha ki kiti bat ka hiar pat sha ki kijat ti bat bro ko ka met hi gila ban ia ta ki rash la kala khamjur ti nalor kata gila ban don ka ginger ho gila bandan ke jing saw ki khmat ke jing mi ummat kala bandan ke jing sut ke skor kala ru ban khamjur ke ka pneumonia la da ka wan ka khamjur kala ban poi ka pneumonia ka kata ya kitor kala ban khamjur shu ya ka khmat kila ban matla ru ki ki bayo ya ka jingpang bala da ka kata ya ka jabien kala ban poi ka ka encephalitis haba ka jabien ka siep bat ka mo ka kanang jur mo bat ka lada ka khamjur shu kala ya ban yalam lu sha ka jingyam ye kawai ka ba kongsan gi haban pe hangni ru kalong ba kini ki brio ki ba khamlong high risk mo ki ba kham la ban yo ka ni ka jingpang khamtam kini ki ba hapo ka san snam ki khilong ki khna ki ba hapo ka san snam kini ki khilong ki khna ki ba duna ka bam ka di malnourished children kini ki long kumi ki ba armet ru mo ki long high risk na benta jong ka ni ka jingpang bat kitu ki bam pat yo ya ka ni ka measles vaccine ka vaccine ka ba ni ai ban ya da ya ka ni ka jingpang ni ai ha ka por ba ikna ki dap khandai banai bat ha por bi ki dap shisnam shiteng ti kini kita ki high risk group mo bat kini ki balong immunocompromised ru kum ki ba don HIV dan ki ba don cancer ru ki long mo high risk kini ki infections kum ka measles ti ka e ka bangi shampoo ha kini kisni ka long ba teng teng ma ka jing pang ka long ka ba klo ban ya bet ni shamba teng teng kini ki paru lada ki kon ki don kini ki jing pang ru mo kum ka measles ka sedang with fever ba ka jing shit ba ka jing don kini ki rash jing sa mi basaw
ki pha ya ki kon jong ki she school but kani kalong ka bama na mar bakit kala ban ya bet pat she ki tu ki paralok ha school ti kalong ka request mo la da don ki ba pang hayeng ha sam ki kon ti jong phi la ki yo kani ka fever with rash kani ka jing shit ba ka jing mi jo kini ki rash ba sao ka ba kong san ka long ba snob ha ban let ya kendu she ki nong suma she ki doctor mo khnang ba ki la ban advice phi but ye ki kon ti jong phi le ki tu ki ba pang ki di ban isolate at least mo nyo la ni hadu post ni ru kat badang dan ka tu ka rash tu mod long kin ki dang lo infectious mo nadu ka sngi ba kami ka rash hadu san sngi kilong highly infectious kila ban penyakit ti bat hadin ka tu ka rash ka tu khong ka dat yu ti ki dang dan kam hi ban rest ti subhawat pha ya ki khon ki ti jong fi school la da ki dang don ki dak ki shin ra ni ka jingpang but na kalyang ki nong yalam school ru nga kerpat ada don ki khina ki jong fi khina school jong fi ki badon ya kini ki dak ki shin ka moi le ki jingpang ki ba bit ba fin advice ya ki ba kin shong shwa hayeng khang ba kanum dan kanu ka jingma pat ya ki para khana apo school namar khamtam ka ni ka jingpang ka kham jur mo ka ha ki khina ki ba hapo san snam ti kata ka wei but ru lada i haban shim kya ya ka jingle khot mo ka wei haban ni habi kai hi baro hi bangin sat bha ki kiti kita ka ya bangi jurho bangin da set mo da ka rumal la ni bangin jurho shaki wei but ka wei ka long ba kitu ki ba pang ki la ban deng mas mo ti kini ki safety precautions ni la ban shim nang bangin penduna ya ka jing spread to ka ni ka jing pang ti ka wei ru ka measles hi kadi ka viral infection hadu mentalong omdan udawai uban kum ki antibiotics ki ban penyap ki nyang mo ki bacteria hendre tangkala ya dahi ka wei kadi ka measles vaccines ka ba ni ai hi mental even from like government facilities ki ai like private facilities ki ai kadi ka vaccine but lada hi ki la don ka jing pang measles bona ki kin duna vitamin A kham tam ha kamet ti lada la confirm ki kum ki measles cases to ki haban yo ru ya ka vitamin A treatment ka ba ki ai arsian mo ki ai mo ki lap menta ki ai menta she dose but hadin ka aku saw kanta kin sa aya ka second dose namar ka jing duna vitamin A ka bangi jusham ha kini ki bapang measles kala ban kata ki khmat ki la ban mat la ru tingi haban shamkya bagin yalam ki khon ki kiti ki jangi bakin let ki jaka sumar ki babiang khnang bakan let na kanu ka complication ka ba mong yo i menta gi sakhi ka ba ja ha ka ri ka ba marjan ka jangi but ngakirpat ru ba ngin shim kya ru na ka benta ki tu ki bapang ki ba shitam penbiang yaki ka bam ka di ka good nutrition because ada ka klan ka bormet ka jongki tingba ka bam ka di ka babiang tumot kila ka met jongki kala ban yale pasha ka ni ka jingpang but ru ban kerpat ru ba pin share la ka ni ka information she way mo ki ba let's say ki ba yo ban yo skoy ka ni ka news ka ni ka por nang ba nila ban control ya ka ni ka jingpang measles but kanum ja kanu ka ba sniu mo ya ki kon ki ti ki jangi ko lai